Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasngi. Ringkat borok kawai gari, kejala Meghalaya ru ne kasngi ka nyotrik unailar, kalaraki kasngi ka bakrapang hakakam Thanjan, ne ka National Handloom Day. Da ka bapalong daki program baper ya ka balapalong da katnat Sericulture and Weaving, jong ka sarkar Meghalaya hapo All Saints Hall Shillong. Hakini kejelang ulat kejala ugangga prasad ulalong kongsan, kat bau menteri katnat Sericulture and Weaving, uba bantai dor lingdo, ulalong kum sembot kongsan, ringkat kejiran lang ke director jokani katnan, u commissioner and secretary ki officer bat ki kenrem kelendan. Kontop ru ikinong Thanjan ki belawan cakani kelempong na keleng kejela. Nalor ke jingruai pedang sobha ke belatau kerpang na kabentagane kesngi. Hakani kesngi la samru iki kusnam, bat kawai ke kusnam kadai ke belatep kum kesan kabir. Lembat ki song tengka siki katu kat ningot kinong Thanjan. Ki balapau syakman bat ki balong kanuksa jong ka jing 3 minut hakani ka kam. Kabakat kom kejinto laong bakadai kabaki nong song kari kijule nadu kulong kuma. La ban kadau bakani kadai shibanta jong ka jing pen ki embiang hakari ya ka Swadesh movement kejing ki bajai ban persya ya ka jing sansyar upareng na ribilan haus nam ka kandai spasan kabala pia arliang ya ka Bengal. Bat ya kani la pen ki embiang haka nyotrek unailar jong usnam arjar katsan da ka phang pedeng ka baong Khadi for Nation, Khadi for Fashion. The nearly 15% of the clothes production in the country and also the largest cottage industry in the country. I would like to highlight this sector. It's a very important, significant for my point of view. With its size employment potential, it provided direct and indirect employment to over 13 million. We were as per current data and statistic. The Prime Minister kind slogan on the second National Handloom Day, Khadi is nation and Khadi for fashion. I am happy to note the younger generation of Meghalaya they picked up the idea to blend the handloom with fashion, which is a wonderful incentive, and I fully support these efforts. Let us make handloom more fashionable. People a large are attracted to the handloom and created a demand for our state's product made of Eri, Munga and Malwari silk. I thank the organizer for inviting, compliment them for organizing and wonderful event, and I wish the viewer all the best.
Laong ru bakani ka kam thanjan rendia watla kadai ke bala remtam hanrei dangduna pat ki ban yai beteng pateng ye kani ka kam kumta kinong thanjan rendia kini abet kumju hakwai pat kalyang ka sarkar ka persang ban nang kantiau ye kani ka kam da ka bapen slori kinong thanjan kumju ru ban penya yau ye ki jan pat da ka bakantiau ye ka company ye ki jan phong ye ki bala tem kum ki designer wear ban kring ye ki pajba ki basmat ban thiet riam nakapor sakapor Nakane ka bangi thanjan ni la ya ka ban penbiet penbiang ban pendap ya ka yeng ka sem ka jongi wat langi ya kan du sibun ke jing e ru ha ka baya dei bat kane ka kam thanjan ka long ka kam ka ba mentoi ka kam ka ba bha ka kam ka ba la ban tenrong ya ka yo ka kan ngas ngeu ba kane ka kam ka long ka kam ka ba bha bat ngi hap usnong jongi baro ngi tre ya kane ka kam penban ngimla ban penhiar ya ka ban nangkiu ya ka namarba kibun kijing ya ka banangkong kadon ngila yo ya kalum ngiyo ya kilum hendrei kilum ro kim dalong kita ki tuki kor thanjan kim dalong kita ki biet bantan kim biang kitiar hakatu kakar bat kilong ki yu kilong ki ne kilong kiding ki ba jam ki bom long ken ban pandon kam ki kor te ngim la ban than ban pen bahaya ki jan namarba ki kor te kata ka wei sa ka wei ru bangi yo kiksai ngi yo tang mar khandiat uksai te ladang ngila ban penmi nala de ngila ban yo uksai hendre ladang kum ka bangi yo jing yarap na kaliang jong ka handlum department ngila yo uksai rendia khandiat nang ta ngila yo u koton ru na po ayu na po handlum department hendre kamla ban biang yangi ngidang kwa ban yo su ka jing kersian na kaliang jong ka sarkar kabanang kong kwa ya kaban yo ya kilum ki babiang kayeng ka babiang bat ondang ya la yo ya kita ngi kwa ban penya yeu ya kine ki jan ki jongi kine ki jan ki don ki jan ki bala slem ki bangi la de ban tewa ban tan hendrai ngim pat la bandi te ka pisah ka sakut hang tu ladang isim kalun na po bangru kalong ka ba sem jing e yang ban siu ya ka tu na marba ngim la ban penya yeu ya ki jan ki jongi ngela persyang haga syang ngala shalan khniat kan so shabar jong ka state ro om shabar jong karin re shabar jong ka state ngala persyang ban supply ya kine ki jan kiksai napo ka snong jongi kadai ka snong molong ka bala ban penmi pun bhauk sai ki babun kinong ri khnyang ki babun kinong thanjan ki babun kinong thirksai tengila persyang ban penwat yeu tena kaliang kidon kitna sarkar ki bla penwat yeu yangi bangin supply ya uksai rendia sha Uttarakhand nang ta sha Ranchi Jharkhand ngila la persyang ban le ya kita hendrei ngim ya ki jan pada ngim la ban paniat kata kalong ka ba asam jeng